Kakun nyautrap National Awakening Movement knam kalalit ban penkenmau biang habayadei barkajing tho bakalapha shaka office UCM KGDC menhaka pratrek uyayong arajar arkusan kabakala kerpat ban penkela amendment no yaka autonomous district rule para ba shispa arku pra close baningkong balbalai. Habakran sikilat pathai kubor uba Thomas Pasa President Knam ulayathu baka parti kelas sedang ban dawa penkela yakani kamat nadu usnam arhajar khatsau haki executive committee bat ki chief executive member ki balalej. Ulapan kenmau baka parti hakasnam baladep ban pajing tho yakani kaju kamat syaka isi kaba menta yakaba layalam daka voice of the people party. Henry namar ke jingbam yo jubab AA nakani ka isi kalalet ban bud din biang sya ka EM bapet ya katenat an bat ka bakdo baka ne kamat kadei kamat ya keren hakini kisni shu uba Thomas ulabatai kamshai habayadei bat kani ka AD rule kabakren masyapang ubriu ne ka briu badon kam hok ban yo tap vote haka election jongki district council. Ka AD rule shispa arhu pra ka ong ba unu ubre ubamdei schedule tribe katkum ka ST order kat kendai spa sanpaway ka kedau ba unumla ban tap vote haki election district council. Henry ula pat ban tap vote lada ude unong song snong ba pura laong uba Thomas. Dan kalian ngajongi ka seng menta ka sini sa sisin ni lawan sini spok ka KGDC man buddin halor ka wei ka sithi ka bangila ai spok ka mi jong CM haka pratrek jong u April arja pusan barang ni sithi ka jikerpat ka jongi ya ka isi kalong ban penkelano ya ka AD rule ka basis pa arhu pra ban kumban chu batai ke history kendian bayakan ni ngil ayat nadu arja khatsau kene jing dawa ka jongi haki isi haki CM ki ba pair ba pair bat au April ngira wanra chane ka isi bat namar ma na kalian ka jongi iklem yo kanunu ka jubab dan iklem yo ta kidak kisien le se ban pun kalai ni ka rule tengi wan ni kenduk ya CM henry ICM i bun kam mentang si tinggal kenduk no ya EM babat ya ka law hang dia pok KGDC i kong deiti bat ngila yo ban ya kenduk i ban ya keren halor ni kaman kum ban chu batai janai ba ya kan ni kaman pi hagi ni kendet ni kala mi biang kata ka ya keren ba dai ban ailat di udakar ban buat pod council swa kan ka Garo Hills election but dai halor kan ni ka jing shapting ka jongi ngila kren ni ka mat do orja khatsau but kan ni ka benta ka bangyong idi rule sis paru phara ka kren syapang uta ubriu la ne ka briu ka badon ya ka hok ban buat pod council ban kan ni ka an kum bakalong hadu menta ka ongkum no ba unu ubreu ubamdei usidul tribe katkum ka ST order 1950 unu ubreu ubamdei usidul tribe katkum ka ST order 1950 umla ban thebut henry ula lada udai permanent residence but kani ka edi rule ka basis pa arfu pra lai pada ka batai kamut ayu permanent resident kani ka an kong ba unu ubreu balasa khat arsnem Syaneng udai permanent resident. Laring penwandur lagi kentin ki basung. Kani ka an hadu menta ka ongkum no. Ba unu ubamdai ukasi. Unu udakar. Balasa hang ni palat ikhar arsnem udon bor ban tabot apa dis council ba udon ru ya ka hok ban nikun ya ka election MDC. Dan nakalian ka jongi isok thu wa kani ka dei ka ban wanra ka jing ka jing ma ka bakrau. Ya ka district council hi. Natakadaw nakalian ka jongi ni kwa ba ka council kan penkelai kan ni ka an kang bangila ban kanglan ya ki bamdi ki khasi ban wan tabut apa dis council ni ban wan tuklar ya ki kam ki jam jong ka council ban nakalian ka jongi ni la tho sya EM law lembaga negeri city ban ong I bahaka para ka ba shispa arpra iwei sub paradi Kaboong, provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in part 11 Meghalaya of the scheduled tribe to the Constitution Scheduled Tribe Order 1950, they ban delete no ikani baro. But they ban bujili no daga batho. Ba ubala ban tabut hapok ka KGDC udai ban dai tang nakajai ban khasi. Kala bet bi kara kentin. Ban ngila kerpat ru ban delete no
barok kawai ka section jongka sispa arpupra lai but hakajing sautu ka jongi kini de ka kam ka basuk na ka basuk tam ban le ka basuk na ka basuk tam bangin le kini la dangi kwa bangin ada hi kenro jong ka district council bar ngim de ben klan baka ka schedule ngila yo ban ni ada ya ka jinglong kerpang ka jongi ka jai rulung ni yo schedule ko ni mengolong berkata fiong mendekat kini dulu ada kata itu baka praktis kelajia ino begini bolong ST kita badan hakatup jong ka ST kiok ben tabut ngadu siksenam ki balik nama ba kemukiong ba kadun ke jingma tu kai tahu pada ba PE ba ngadu arja ka sautat dum tam dan ba faikman pi kamdan ka willpower hakisiam baro in detail ngan batai pi kiran lightly district council harga than chate lammi hapo Mizoram kalai ka maraba ka chakma pinda pe ya ka idi rule ko jongki ulai utho kom ulai utho ba ka lai district council ban tabot di tangulai yo mara rum syo kamara district council ko kom no ba hapo mara autonomous district council bala ban tabot di tang na ka jai menreu mara halor kini kanong rem ngiong bang ngiru hang ne ubala ban tabut hapo khasi hills autonomous district council udai bandai tang na ka jai bandai khasi ugaru udon lakajong ka district council cete lakajong ka practice lakajong ka reti ka dustur tenging kuat ban tuklar cete bat ngim dai ban ailat ba kiwet kin wan tuklar ang ne bat anong pi lada kum kinong thau ai ngim tre ban yada ya ka district council dakaan le no ei ka julong nong thau ai le no ei ka julong thau ai malada ka wan ka jing mensau ka jing klik kan le sekini ki bangila dap ICT ban le ka badan kam herangi kimi linti kumba nakaliang ju EM yong ba in yakren bal ke isi in yakren bat usiem halok ni ka benta bat lada don kam kin le ka badan kam ane nakaliang ka jongi la kan sai ani ka dai ka badon kam tam ban le Tekai kada ko punlong pada fi ba menta dia jadi syukur betang kata kajing submit iki kal islam sutu kalau badan kam banya da beli pimi smat ban nakapor ban dawa pada kini ki isi ki pada ki balik pi ki isi ki bala bro ilawan ai ngila keren kila kular kaja no ni kum ki bro ki ba kum ka party ka bam da pod council hari kajing klik kadang kum ju nang fi kamut bangi hapsong pod council bangin terai hendak ka kamram ka jongi ban pendap ngihap ban pendap ngimla ban wan tur ka jubor siapa ka district council bangin thau yung gilat klinti ki balong undemocratic rekam gorong ka jongi ri ba halor kimat ki jutang ki bakhan iwan ban ekran iwan ban penseu sya ki babat apa ka district council bat lar kim le ngini le kumno habakut upai ba balong kedrat ki ngilong accountable no ya ki patang ki ban wan bat ki patang ki mentah nak tak kadang ngidon tangga jikerman ku bangila tho ka ni city itu ambangi don ka jingkerman ba lembah kan ki isi ngila ban yo ya uso ba tiang ki bang ngila ap na doa jakat sa atau pi isi beladak tepini ka dewan kadiga kam san yo nong pertei ka ban yo nong ka ban job election no ba lembah jing don jing yo bot jing tai ki bru bom de ki kasih bi kata kam lain makidon ki konsumsi ki ba don ki ba ki jai benreu ki ba yo ban tabot terau ki hab ya klelang henregi ong pi lada hakani kamat ngakerpan lada pibu ya ka parti ya kamat lani pinbu ya ka ri kamat ka choice ka jongpi yanu pinbu kamat ya ka parti lani ya ka ri ke lada pibu ya ka ri kamat hable no kini madwar ane lada pibu pada ya ka parti kamat ne ini ong syukum no ane nak lengo jongi ong pi kadang la kabor kadang syak kakam nginwan ni kum ni ting la dai sian mong la su diau mong yu ba wan chi tan le kum dong ya perkhat nam ta ka pateng ban wan de mar la sai la daga jia kawan ka ji tengku kawan ka umsau ka lembah ka jing bam trekam kini ki an ki bakran ni tingin ong ila ada pendap ka kam ram la jong ni bam do ka bang ila ada pendap kam ram la jong kenang ba nginum yo ban ong ba jindang ngila alik sa district council ban penseu le si kanum dia ngila wan ngila le ka syong pada district council ka iwa kan le mar pai ba ola pen ko boreki